Te paralok parajor mynta ngi la don hangne hapoh Bijou Hall Cinema hadien ba ngi la dep peit ïa ka film jong i Bah Moon. Te ngi don ryngkat bad i Bah Duh, ka team jong ngi ngi wan ryngkat. Ale Kongret shane, no Kongret. Shane ïa. Mane. Ryngkat bad kine sa ki actress jong ngi, i Larry. Nangta i Nangsan, i don hangne, i don peit ïa ka film, ta ha ka film ka long kumno te shibun tai kine. Ka best. Ong eh niat. Ka best bha. Ka best ka. Ki best ka pat ba kumno tharai. Ba ïa shoh. Ka best, ka best ka pat. Hadien mesti briew. Ha? Ngan ka best hadien mesti briew tu kupai ba terus best hadien. Ngan ka best itu ka ba pynbeit shynrang. Te baroh ki best na jong jong ki pat, hynrei u ïong best ïa itu iwei. Nisha. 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 Nisha te ki fan jong Nisha bad nga ruh itynnad hi expression jong ki. Hala ïa style uff shit ma. Nga la nong mani ni uff. Uff shit ma best katu ka film kaba la ai. Don jingmut don ïa don ïa jingmyntoi ïa jingmyntoi shisha ka dei ka film ka dei shaphang dewïong. Hadien ba la khang ïa u dewïong ka sa ïa ka jingshem ka jingjynjar kane ka longïing. Ka ngeit skhem ka pynwan ban ai jingkyrchan ïa kane ka film. Kane ka film ka trai ka dang pyni first mynta shi 18 tarik. Mat kan ïaid bit ter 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 ter. Hadien ba kut kan trai ka sa pynbna biang te ngeit skhem ban ai jingkyrchan kiba pura. Ine sa kiba kumba phi ai jingkyrchan ha ka por sha ka por te ngeit skhem ban ai jingkyrchan ïa actor jong u Bah Moon. Snar ïa actor daga ïa actor barim. Ïa senior actor. Sdung Sudat. Dari di tu ini, iki kena ini reaction pa. Dengan cepat. Apa? Pa, internet tang ba. La sngewsih hi nyngkong ba i la kylla sha kaba sniew tang ba. Hadien ba i la pulit ba la ba. Okay, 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 okay. So thank you so much, Mister Parkwan, kiba la jingkyrchan na ka por sha ka por. Ni kong, eh, Mei. Alik dia tak. Oh, ini, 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 sebentar. Mana berdiri saya. Mei, ini actor. Ha, ini. Oh, ya. Actor. Top. Interview ni ada buat tadi. Tak, bila. Ya, gue sih mau, gue sih ada, ma. Okay, bidong. Bye bye. Tak. Okay. Lihat ani lah bang tak. Yang langan teh. Yang langan teh ni mana? Mana? Oh, ring tu, ring tu. Ngan na prank na? Te, khublei. Te haba phi peit ïa ka film, kaei ka jingïohi jong phi haba phi peit ïa ka film? Assalamualaikum. Te ha jingpeit jong nga ïa ka film, ka film kaba don jingmut shisha. Bad ka long ruh ka film kaba ktah shisha, namar kane ka film ka dei shaphang ka jingkhang ïa u dewïong. Bad hadien ba la khang ïa u dewïong, ngi mad shibun eh ka jingjynjar haba long ïa u nongsem. Te ka film ka long kaba itynnad, ngam lah shuh ban batai shuh kham shakhmat. Hynrei ngan ai khyndiat khyndiat ba kin ïa don na ka jong ka jong ka bynta, na ka jong ka jong ka jingshem, kumno ka jingso, hynrei ka na ka liang jong nga, nga ïoh ban kane ka film best palat namar ba ki nongshim bynta kane ka film ruh ki dei kiba senior suda, kiba la tbit shisha ban shim bynta, namar ba ki la dei ki la da pass ïa ki naduh mynshuwa ki la shim bynta. Te nga na ka liang jong nga, nga kit bok kit biang shuh shuh ïa ki nongshim bynta ba kan namar ki la kham hen shuh shuh ba ngi ba kin nang shait nang khlaiñ, ba kin nang pynmih shuh biang ïa kiwei pat ki film ba dang wan nangne shakhmat. Te tang katta shuh na ka jong nga. Bad ha kane ka film ka bun ha ka jingmyntoi, ka jingmyntoi shaphang ka jingïeit, ne ka jingmyntoi shaphang kane kata ïa ka bun hi. Bad ka film ta ka best palat. Na ka liang jong nga ruh, nga shu pynkhreh ban peit ïa ka film Bah Moon. Kane ki itynnad mo, kumta ngi pynsamla, namar dei mo, namar mynta dei ka pyrthei. Te long ki jingsuk te, mei pam tu. Te ta kata hai, ban kwah ban kwah peit ïa ka jingkhmat. Te na ka liang jong nga, nga ruh nga don ong, ba ong ki mynsiem ka film te ka long ka best ha bad ka don shibun ki jingmut ha kane ka film. Bad kaba kham best ruh kumta hi kumba la ong i Bah Duh, ha ka jingim samla, jingim pa, jingim pa, ki jingïasuk shuh ki wad, kham bad ïa kino kiba kham biang ka kyrdan. Namar ba bun na ngi mynta thik ba jynjar, ki wad ïa kino kiba kham biang ka kyrdan ba ngi ïoh ïa shongkha. Te bad ka ai jingmut shibun ruh namar ha kane ka film ïa kine kiba la donkam donkam ruh. Jong ngi sa ka long ba kito kiba ju rit ban trei kito ka kam ka la, kito ka kam ka la kut long. Ngim nang shuh ban leh pat da kawei ka lad te. Nga kyrpad mynsiem paidbah ruh ba phin ïoh peit ïa kane ka film i Bah Mun. Namar ha kane ka film ka dei ka sien kaba nyngkong ban act kum actor namar ba phin ju ïohi barabor ba i Bah Mun i ju act kum u kang ba i kha ïa ba kang ba Mun dei da act actor lei te ani bong nang ba ta shuh. Te nga kyrpad mynsiem paidbah ruh ba phin ïoh peit ba phin sakhi ïa kane ka film i Bah Mun. Katno ka jingtang, katno ka ai mynsiem ïa ngi ruh. Tang ta hi na ka liang jong nga te shuh. Te Bah Michael, kumno phi i ka jingïapher jong i Bah Mun na ka, ha, ba mynshuwa ba i act kum u gang bad mynta kum u actor? Kaei ka jingïapher? Ka jingïapher te ka don ka jingïapher haba act kum u gang ka dur hap shiri. Hynrei lada act kum actor ki don na kata kata ka music kaba pynwan dur ba wan emotional, ban peit ngi ruh ki nongpeit ruh ngi sngewthuh. Kumno ban shim ïa ka side ïa ka bynta jong shop, bad bynta jong u gang. U gang ruh teng teng ngi, teng teng ngi shu long kumno, teng teng ki, wat ki ba peit ki khynnah ki ong, hu, ki sik te u gang ba shoh ïa kmie ne ba shoh ïa ba long ta kin. U actor te ba shim ju ïarap ïa ka samla ne ïa. Mynta kin, ba bun bynta. Tang na ka liang jong nga te ngam don ei shuh ban ong, nga kyrpad ïa ki baroh kiba ju ïeit ban peit ïa ki film Khasi. Ngi hangne mynta ngi dei kiba ju shim bynta lang ha ki film Khasi bapher bapher. Bad mynta ngi wan ban support ïa kane ka film kaba ai kyrteng Larat. Bad ïa kane ka film nga shim bynta ïa da u Ting, ïa ka film U Ting Shop da i Bah Mun. Nangta i Puran da i Lucy Diengdoh. Te nga ju kyrpad namar ka nuksa ba ngin ai mynta ka long ba lada ngim ïatylli ma ngi ki nong act film, kumno pat kiwei kin ïatylli. Te nga kyrpad ïa kito baroh kiba shim bynta ha ki film bapher bapher, ym tang ha ki cinema hall cinema, kiba dei ha ki YouTube, ha ki YouTube bapher bapher, ki social media, sngewbha ban wan ban ai jingshisha ïa ki film Lanot. Lada phi bad ngi ngi wan ban ai jingshisha ïa kiwei pat ki para artist, ngeit skhem ba kiwei pat ki briew ki paidbah baroh kin wan ban ai jingshisha ïa kane ka film. Kumno?